Kajingpule nakakita ba ar u Samuel, lan nongga ba hinyo kad khad saw hadu san, kad ar hadu khad saw bat khad Henryo. La jia ba ha katahi kamiet ka ktien utrai kalapoy ha unathan, ki yatu yaw shakri jonga udaben, kumne utrai uang. Hato pintay kaway kaying bangan syong, benda kisni jumpi kilakun, bat pi latia bat kikpa jumpi, ngan sekendiu saya ukhun jumpi, uban sami na kaket jumpi, bat ngan sapenskem ya kahima jungu. Une unsatay kaway kaying ha kakerteng jonga, bat ngan sapenskem ya kaket, jong kajinglong sim jong u shi junong. Ngan selong ukpa jong u, bat un selong ukhun jonga. Lada ule kam bomman, ngan sesimpat ya u da udingdu, kumba le kibriu, da kijing kawud kumba jule kibriu. Ya kaying jompi, bat kajing long sim jompi, ansapens kem shi junom hakmat jonga, ya kaket jompi, ansapenne shi junom. Kaktien jong utrai. Kasam prapu kandai kadkod iwe hadu saw, arpun riu wat arpu fra. Ngan rwai junom, ya kajing i jume atrai, da kashintur jonga ngan penbana ya kaminsim bat jutang jume, hagi pateng baro. Ya kane ngan plashai, ko bom jukun kajing i jume kalathau ya kibneng, Henry ban ya kine baro, kakhamskem kaminsim bat jutang jume. Mela ong, ngala yate jutang bat ubala jit jonga, ngala smai ha udabed ushakri jonga, ngan penne ya ki khun kik siu jumpi junom, ngante ya kaket jumpi, pansa pateng la pateng. Unsuperta shanga, melong ukpa bat Blei jonga, unong da bat unong pen im jonga. Ngan bat junom yela kakular hau, kajutang jonga, bat u kanne skem. Kajingpule na kashithi sha ki roman klenong kapasaw, kadukot katlai, kadendriu hadu katpra bat arpu an. Kajingkular hau Abraham bat ki khun kiksiu juu, bakin yo pateng ya kaperthei, kamwan na kaain Henry, na kahok da kajingen. Kumta baro kasyong ha kajingen, baro kalong kajing ia, bat kumta ya kajing yo pateng balakular, kila banyo baro ki khun kiksiu jong u Abraham, omtang kito ki barakhe ain Henry, baro ki banget kumba ulanget mau. U Abraham ulong ukpa jongi baro kumba latho, ngala penlong yapi ukpa jong bun ba ki jait ben riu. Hoot ulong ukpa jongi hakmat ublei, ya uba ulanget. Uba ben im pat ya ki bayang, bat uba thau ya ki ei baro na kasuda. U Abraham ulanget, bat ulakermen wat la om idan jingkermen. Bat kumta ulakelalong ukpa, jong bun ba ki jait ben riu, thek kumba lala yathu ya u shisin. Ansabun katni ki khun kiksiu jompi, nagani kadaw kajinge jong u kalapen manhok ya u. Kaktien jong utrai. Ka gospel kadkum u Matthew bokhud kilanong kabaningkong, kadukot kadin riu, katfra hadu arpuway bat arpusaw. U Jacob ulalong ukpa jong u Joseph, u tanga ka Maria, na ka ba lakha ya u Jisu, ya uba lakhot u Chris. Ka jingkha ya u Jisu Chris kalong kumne, kagmi jong u ka Maria kalayate ktien bat u Joseph, Henry shwa, bakin ya poy la shem baka lapun na uminsim makhun. Kumta u Joseph u tanga jongka, ba ulalong u bahong, bat kwa banthatrong yaka, ulamut ban pelat no yaka jarjan. Henry kat ba udang perkhat shapang kani, u angel utrai ulapaw ha u hagajing pos niu bat ulaong. Ko Joseph ko khun udaben, wat khau en ban shim tanga ya kamaria.
Naba ita iba kalaseng ilong na umensim bukun. Kan kha ukun bat pin khot kerteng Jisu yu namar un ben em yela kipait na kipop chongki. Kumta haba u Joseph ula kendet na bathya ula le kumba u angel utrai ulapta yu bat la shim tanga ya kamaria. Ka gospel jong utrai.